Kublai api ki parlok ki men ki para ki pa buat yang hagban ya puson ringkat ya kaktin ke jong blai na kaktin ke jong blai halor kaktin ke jong blai mata ka sngi yin ya pet na ka gospel ke kum yohanes nang ba prar ke pakat ar ya kaktin ke ba jisu ki ba om ngalong ka jing shai jong ka perthei jar buat denga unom yai dum Hai kon men kapara kane kade ke jing sisa ka bau jisu u ai yangi ya ka jing kermen kumba haunu snem ni rake ya ka jubili jong ka balang bad ni long kita ki pilgrim jong ka jing kermen kane ke jing kermen ka bawan au jisu ya ka ba ma ulong ka jing shai jong ka perthei haba ong jing shai jong ka perthei kamut ya ngi iwei pa iwei u jisu ulong ka jing shai handrei mangi pat hato ngi buat na em ya ka jing shai u jisu wang ladangi buat ya u ngin om don ha ka jing dum ngin om ya ha ka jing dum haba ong jing dum don na pdeng jongi ngilong ki badan ka jing dum jong ka jing sosi jing dum jong ka pop jing dum jong ka jing singo marway jing dum jong ka jing sha ina marway jing dum jong ka jing tuk henrei ladangi don ya jisu ngi don brabor ha ka jing kemen ngi don brabor ya jing shai jong u bad ngin long ki briu ki ba ya ha ki lanti ki ba day ki briu ki ba ya ki lanti ki bom day bad ki ba sniu ki day ki ba ya ha ka jing dum nomor kata lada don ke benta ha ka jing im ke jongi ki long ki benta jong ke jing dum tengin pai no na kita pengen let shau jisu ubalong ke jing shai jisu ulawan si ka perthei pat ha kala nong ka banikong jong ke gospel ke kum yohanes kir khat khandai spo bat kalwei ong kum ne ka ktien kala long ke jing shai bai shisha ka jing shai ka bawan ha ka perthei bat ka ba pen shai ya ki briu paro kala don ha ka perthei bat ya ka la thau maka pen ban ka perthei kam itu ya ka kala wan sala ki jong ada ki briu la jong kim Pdiang ya ka to ngilong na em ki briu ki bom Pdiang ya ka ne ka tien ka jong blai bat bakane ka tien ka balong ka jing shai ka ba shisha kaktian kalawan sala ki jong la tho ha ka ne kala nong ka ba ning kong ka de khat ka ba shi phau but ka ne ka jing shai ha pa ka wan sala ki jong mangi ki balong kita ki jong na mar balai ka khat ka khat sao jong kala nong ka ne kala nong ka ba ning kong kong kaktian kalawan long do pa kala shang sa bat ni te ha to ha pa ka ne kaktian ka balawan long do apakala wan sala ki jong atau ngi Pdiang na em ya ka tengin pet ladangi pat Pdiang tengin ya Pdiang do kito ki pampat ya sngau se phangu jisu to kane ka de jing khat ya phi bangin Pdiang ya une utrai jong ke Jingim utrai ubalong kalenti sha ublei nong bu nong thau ubalong unong penman unong bu reti ya ki barok ki badan ha ka perthei pat ba mau ubade marway ulai laiway ba penlong ya ki barok khoi bolong ka jing shai pa ka jing im tu kum nong in lai cha kata ka jing shai ni lai cha kata ka jing shai da ujisu uba ong ba ulong kalenti ka jing sisa pat ka jing im ya anis khat sao hendriu tu to ngin let sia ka ne ka jing sisa ka jing im ha ka jing shai lama kalenti jong lakal ba kalenti sia kpa ubadehi ujisu to ka men ko para radang ngimpat jubut menoru ya ka ne kalenti ka badon ya ka jing shai ha ka jing im bat pengin am yai dum to ngin ya yai no manta re kitu ki bala yai teng ha ka ne kalenti handrei kila hapno sia ka jing dum kila ur la hapno kila poi sia ka jing dum
to nge ne kalano ini lipai no syakane kalenti badon ke cingsai do kan ka ktin ke ba nia kren nia lap akan ke sngi kan ya rap ya pi iwe ki ba sngap ya kan ka ktin bato kan ka ktin kan long ke ba shong long do ha ka met but kamen sim but ka jing im jong pi baro ko we bato ka jing sai kan don berbor ke jing im jong pi en ya ro yu trai Jesus Christ